Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ubat say Borlang Warba, Executive Member EM Kakasi Hills Autonomous District Council, badai pet yakatanat finance, forest, ulapin tip bagidan barwa sabu pratali hilaw kentang hapo upod usam ka council. Kani ka jabab kalami haka benta kili jingkili haka singa balai ka dorbar mang tingka bapura ka council, haka khat khandai tri ujilio arja arpan rio, halor ka jingkili do ubat sinshad kupar roiling do athaba MDC na soyong, balakwa ban tip haki nu gi benta bagini ki law kentang ki don. Uba say Borlang haba jubab uloong bagi don lai po artali ki law kentang ha East Giant Hills, kalai tali ha West Khasi Hills, but lai tali ha Ribhoy. Shongkunar wadan buram. Ay kublay ng kong shoban po isik jubab kabiri begini kecingkeli bala bu da I member wadan buram na po soyong. Kabiri kecingkeli kaba kong san ha kaba kadon kambani tiplang na kabenta kecing mentoy chong ngi ki badan ni ki member chong council bala ka jugo por. Na kabenta ka mentoy lang chong kibabuan kabalang but kapor kabadan tang po san minute na takadaw nan poy siya kani ka chubab ka bayday ba kani ka cingkeli ka balabu da I member badan buram chongi pagkata ka cingkeli along will the executive member in charge be pleased to state the total number of secret group law kentang under the management of the Khasi Hills Autonomous District Council and their specific location ka chubab ka ba ngadon banay na kabenta kajiyang berkawai yang ni ka total number jong kini kilau kentang ka bangidon ka day South Pratali but ha East Khasi Hills kidon lai Pratali ha West Khasi Hills kidon khat lai but hari bhoi kidon lai tali. Mr. Chairman, lembaga jongki nang kublai EM in charge kadika kam sorry subject ka balong kerpang diat namar kadi nam tagi lau kentang ka konstitusi jongar kidon kilau kentang kublai itu hi da district council kali ke jonga mentaban poibe cakap pada por kam don shu atau don nem kita ki fund bakarpang banyada nam tagi ni ki la pentang jongi Syukur badan buram bedai berkani ka suplemen ke balawan ra dai member atu ka don em ka ki benta ki bana kaliang ka jongi ka bangina banle ka pa ngin pek ngin kmi nam ta ka jing baha ka jing miat jong kani ka forest department bat ki cloud bat ki ki badan apa ka jing pek jing kmi jong ka district council hi kamban suong no bakar district council hi ka pentri kam ba ki an ki ba ka don apo jong ka na du ka snem khat khandai san fra ka ta ka ba ha apo ka bang ong ka United Khasi Giant Hills District Management and Control of Forest khat khandai san fra but kumbai ong ba ka don kilau kentang ki ba don apo konstitusi ka jong iru henry kat kum kaneka Section 4, subsection B, kabaya kren pangki law lengdo, law kentang, law niam. Ya kini kibabuan la debet ka bahap apo cing pecing kmi cing kilengdo lene ki nung ki brio ki ba la ai kat kum ka section ka balai cong kanika ai tena kata kadaw ka cing pentri kam ka cong ni lengba ka forest department kan long bet kat kum ki ai ki benta ki baladon apo kanika ai bat kumban syutu ipi ba ngila yu iru nakaliang ga jongi ga isi bakani ka an khat khandai san phupra ka ba la chutip tum ko United Khasi Giant Hills Management and Control of Forest Act ka dei ka ba la slam bha bat ban poi shi ka ta point ka ba member yong ngi la thung ya ka wei committee na ka benta bangin yo ban examine ban pan bha ya kini ki an ki kandon paro ban ngai ya kita ki benta paro ke be dei ki benta ke ban penbaha kamno banang penek pensa ke bedai ru se ha kanu rupam ban wanra ru wadi revenue na kanika department ngin saken thuplot apa kata ka ain ka bangin sionra ban amen ka lengba kanika committee Police Board EM Udan Buram mat kunjuru Mr. Shopnot nagaliang ka jongaru sukwabu yang saiwi jingkeli ba nagaliang ka isi nagaliang ka district council play itu igila kentang ba fair ni Henry ini kejeng principal jeng jubab jeng ki peni betang ki number lai pu artli khara lai pu artli apo East Khasi Hills khat lai tli apo West Khasi Hills but lai tli apo Ribhoy abalong total hado sawo pratli Henry kejeng kali kejonga mentang kwa pade
katnu hektar ne square feet kadon kilau kentang niki secret grove kabadai hapok constituency wise the pidon na pimdon tu district wise katnu ka jingken kat kumki hektar ne ki square feet kidon sa sisien ban kumbang ong mentan haka jing cuba bakat kum kanikaan ka management bat control na ka bantai kini kilau kentang ka dei hi kam dei direct apa ka district council te ngadon ye kini kiles jong barok hot ki location bat ki area jong secret grove ki badon apa kanika east khasil west khasil beribhoi henry kat kum bangilap na ki kot kisla ki badon apa ka district council ga jongi kalong banadu khat nyeu torik jong Desember arjar khatsan bala penmi ya ka Shiti na ka benta kanil ada ke reminder ka bakila le khamshwa bakala tho ya ke cingkerpat cha ki sim ke lengdok serdar ke bahadar ke rang ba shnong ki hima ki elaka ki raj chongbrok khwat ki district ki bahap ko jurisdiction jong ka district council ke jongi ba kin register ya ki laukentang ke jongki na ka benta banjo banbu ya ki cingtho ki bapaka hapo kaneka department ke jongi henrei hadu menta 4 sem ladon kanuk nok record ba la dep register ikini klau tu nak kata kadau kadang sa kata kurkom tel da phikwa ikini kiles ki bangi shulum ngansa tabel ikini hapo ka floor chuka ha Shibon, Mr. Chairman, but nakaliang ka jongaru ng shukwa ban supplement habede halor bakani ka jing kali bala bo di MDC ban buram na soyong te bat kuble shibon ro yam bala table le ka jing kali te tangro ke jing kali hiba ngam yo lat hi shu sa kali ro te ngashukwa ban tip ba don em kinjaski ne kanu ka lat ban ajing rap habede ba chikiniki lau kentang kumbaka ngalap ngasem hi nak record ki badon haduk mentang kampat don kanu kalat cingerap ka ba ya dei kerpang nak abita kini kilau kentang ngangai ba ka igi piwan ra ang ni ru lengba kani ka komiti ka ba na ong pi menne se ada kalenti ka syak ka ple nam ta cingin yo ban tersatlang kita ru hapo kani ka an ka batmai ka bangin sewanra ondala de frame lengba kani ka komiti Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya